Kani kadai ka helikopter jong kisipai kabala kit ya ka Sheikh Hasina hadin ka bakal resign no kum ka Prime Minister jong kari Bangladesh bat henno mendagasni napo kari Ni pediang sobaya pi paralo ki para jor sa sisen sa kanega channel ki sawayom paralo ka kanega video ini apa sa pangkari Bangladesh ka bala plo bat inkong khai mentah nakadaw ka jing ya ki jong ki samla ki ba ki persya ya ka jing resep aduk lai pau persen ya ka kam sorkar nakamta kita ki ba ya kuntma persya haus nem khat khandai spa anyo phoi persya ya ka Pakistan te paralok hakane ka por yo I bai ka Prime Minister jong kari ka Sheikh Hasina kala phenno na la ka jong kari hadin bakari Bangladesh kala pelo haba palas pangut ki breu kelayam bat daki bon pangut ki breu kelam saw nalor ka jing yap jong ki breu per ka jing masaw jong ki breu ayo iru e kari Bangladesh ka bala sya thang ki krer ka jing sya thang ki office sarkar ka jing penjot ki prai ki mar sarkar bat sibon ki ai ki bala jot ki bala pra hapo kari Bangladesh ha ki tayo padon kan ka jing yakhi hapo kari Bangladesh jaden kina ki ai menta kasni ka Sheikh Hasina kala phenno ta ka helikopter napo kari Bangladesh kane ka jing yakhi a Bangladesh hakaban hengkong kadai persya ya ka rai jong ka Supreme Court kabalawan rak biang ya ka reservation kabalong lai pau persen ya kitu gi bahayeng basem jong kinong ya lai loj jong kari Bangladesh haus nam khat khandai spa nyu huwei kabala pendo no da ka sarkar haus nam arajar khat pra penban suki kane ka jing ya khi ka kelalong persya ya ka sarkar perkane ka jing khi ka kelalong ru ka jing ya umsnam ka basir khai ka bapalat spangut ki breu kila do no ya la ka jing im bat bon spangut kila mensau bat bon ba ki jingtai ki berding ki kali ki rel bat sibon ki jing don jing em kila kelad pei hadin bapalat si benai ka jing yakhi persya sarkar ki pajba kala ne ka Sheikh Hasina kala resign no na ka syuki Prime Minister bat kala phetno na la ka jong kari menta kasngi